Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Cot Admission nakabenta ka Nursing but Paramedical Course, kabala itu da ka Indian Nursing Council, ka Buy Admission ka Badunatam, but she's pa percent ka Jingyokam. Pila ru ban apply da ka Education Loan. Hakajing persyang banwan ra ya kilat kilenti kumno banyarap susu ya kinong ay jingmot lani ki counselor ki banagajala ka Drug Reduction Elimination and Action Mission ka DREAM kalapan long ya ka program ay jing kay lani ka counselors training workshop ka balay sngi hapo katika office tray kam kapadon haluwa la Shumia Shillong. Hakaring workshop kabalas dang na ka South Tare ujamang arajar arpun rio hadu ka Henry Tare ujamang arajar arpun rio lawan ban IG hikay Dr. Maxwell Lingdo counselor but career expert bapaw ka jala uba Francis Karshiyeng director ka Dream Mission nalor kiwi pat haringkat ka jingwan ni simbenta ki counselor ki baday ni ki center prepare na Kalengki district. Hagajing akran baruba Francis Ulaong bagajing tmu ban penlong ay kinika workshop ka long ban yarap susu ya ki counselor haga kam jongki Ulaong ru bagi counselor ki badan hagi jaka ay jing sumar ki day ki bala pendap igijing puli ki bahalor Henry haga biya day pat bat ka kam ka baki tray ka jing tip jongki kadang duna bat kumta lingba kanika workshop kan yarap susu ya ki Kini bon kini counselor ki badan apa ki rehab ki day ki bala don degree ki high degree ki bala pass in college ki bala master's degree bala ni the actual work experience taking the so to ya but if ru if the ki counselors ki ban makin wanlam ki rehab to my te ngin wanlam ki counselors nding so ba ki don kam kerja experience ka ban matai bate tengi hatni komni partner but ki counselors professional counselors kam tam Dr. Jasmine but ki team jubi Jasmine Lindo ki long very thorough very professional teki one ban I inside kumu banda drive on kam pentibit ya kam ki counselors ki le tas so ngalia so ngalak li ki mani ube bar khoi ki agree ba ki ka jingmentoi wa khraw ba kanika this workshop te sabat keren hi ki ya dan di ki mat nga so kala keren ki undan masong basu sabjar ne bayo thia ne ipin da pe ida la dia new i ba ki long totally focus kamu long interesting ma kadika mentoi ba ye ki gin pelong so we ru ne kham suk ma long ni because ki master trainers ti don hang ni ki professionals ki don hang ni so te hang ni don ko hall la don ko office kala kham suk ki bakin wan hang ni pin lungo ki don ki counselors bana juat counselors na mokruat counselors na nokstoi nakille Nakalyang Dr. Maxwell Ulaong bagajing mentoy kabaki bawan sa skor hakani ka workshop kalong bakin yo ay kajing nang jing tip kabakat kum kajok kabamenta namar bakat banang yat kipor ki jing kalaru ki wan haki babon ki liang ka jing mentoy ka bakin yo kini ki ba sha train menta ka singi kalong one thing we need to understand kalong ba ki issues but ki problems ki ba ki ya face kum ki breu ki ba ki khna ki face menta ki change na koi kapor and even when you're looking at counseling techniques ki long evolving so there are many theories, there are many concepts, there are many techniques ka bangi hapan inculcate ka bangi haplong familiarize kanang ba ki balik phai sha ki shnong jana jang ki balik phai sha ki district jana jang kila ban penon kam ye kini ki training kini ki techniques kini ki understanding of these concepts ki encounter day in and day out namar ba menta ka jing ka counseling kam da day kum ke por menchwa there are different types of counseling ka ba ngila ban practice ka ba kham suk menta there ki online counseling ro kala long very common bangi ki brew ki should adopt okay so in this way we are going to ensure ba we are introducing the latest of the techniques the latest of the methods addressing latest issues ki ba more let's say kumangin genmau menta ngim ya deal shu but ki job ki barim ngi deal ba ki khana ki ba hap po ka category jong ka bangi ong ki Gen Z ne ki Gen Alpha again ki issues jong kini ki generation ki ba menta ki long ki bon ki dynamics ki bon ki changes ki bon ki rokam perkhat ki ka rokom em bat kum ta so these are how we are trying to equip ourselves with so that we can be at par, or we will be able to deliver quality counseling.
Hakaji kran bat ki bawan manesim benta ki lapan pau bakai rap yaki namar bagi yo igi jeng nang jing tip ki bakham banya. Deka target age group juni ke dia ki schools ki college ki khamtam ki 12 to 18 ni te nanta higher ro bi le mo te ki concentration kong ki 12 to 18 years umar ba ki khana ki ba na 6 years to 12 kem pada sung thuk thante ya kani dengan puak ki man kin sung thuk bakla la ni yo ki kwa ban try mo drugs le u de ba kham pi sung thuk hi ka drugs le u kham nyat mo banyak ka bagi kwa ban tip ya kata te ka ba bagi shu ai mail understanding ba kumi khna red ki ong ni mangin ni like ai awareness ki ni ai ba first of all kim de ban shim in lagi beri ki bam itu la ki ai ki tiar ni ka met kon pam ni ki ema shopping stang kin kiar ni ki bat kin ong no ki ba nya hap te ka iki kena bari kam he ban la yo ban income ki activities ko jung ken nomor ba ni kat kun ka jing sno jung ta ya kene ka awareness program pancu snap untuk tentang yo ki semua boring ai ma karau ka di ka CFI ke jungi ka rehabilitation project ke jungi ni concentrate kata ba ni ai ki students based on activity learning ki school si dan hapo ka inawan hapo ka ni ka St. Albert School ka badan hapo maprem nomor ba ka maprem kal long ka wina ka concentrated area ke jungi kan long ko ma ni ka target jungi ke dia hapo ki 12 slums kan hapo Shillong de ka wini ke dia ka maprem ka bagi dah benda ni ka sessions bagi kena buat kunjung ki kena he de ni lawan kini ki counseling sessions hapo jongka life addiction center ni lawan interactive session breakthrough ka badan hapo cuba ya kunjung kum ka jing song thu jong ha kini ka workshop kan ka ban la sedang nu ba i lai ka session Imam Jasmine ki don kini ka lanis ka bai ai ni ka ba ni ban song thu kuno ki klai skilong ki behave in that way ni ki long ni ki long kum tai ni ban song thu shai ki ni kom on bangin chu judge no iki hang tum tu ki ban song thu bele ki long so si bele ki long ki don kata ke jingdom ki dia ila ai kata ke explanation ko stangi nama pagade napo ka jing mo khat ko jong ki kan dia nanta kuno ba isam Dr. Maxwell ru ila ai kata ke jikai ni ka yong ba kawai ka ba long important hapo ka session ka bangayo ban matha ka positive talking ka ba ila ban na ladi ba kunjuru ki bangin ai kani pada ko clients ke ka kum kini ki jai workshop ki harap ni kum ki ba tre kham tam e ba ki clients ma nomor ba iyo bangin kendo bet ki markhaman te ngin hab ben ban don kum kini ki jai training kanang ka ba ngin yo ban ki kin hapo ka skills ko jumir kum ju ba kunjuru bangin ai ka ba tam e lam ta jo ki te hadu menta lengbak experience ka bangi yo hapo ka training center ka jungi babon bha kini ki khana ki dia hapo khat prasnap mo nanta pada ki ba starting bakila sedang use kala banong adu suppose na mi mangi pe jungi khana kan the hapo prasnap de ki don kini khana kan the pada dengba bakila ngop no kini ki jingde drugs ai kunto la drop up na ka school te kata ka de ka loss na ka bana ka jungi nanta pada ka challenges bangi kundu pada nama ke badan khana bha de babon nak dengan jungki kim la ban ya drugs lani ki jingde ki ba bagi ki income magi substance abuse ki ba bagi ki income dia kata ro ka de ka we babon sin hi nama ka course ka bagi cubo ki la ban extendable kan depending ya ka condition ka jungki live mai e kum to ye bo pada anda kila amni nang tu pada babon ki don ki ba relapse te don ro ki ba sober ma ki ba ne ban ka beteng beng ki school ki jungki te kita ki challenges ki ba majority ni ya kenduk kan khamtam haki jaka ki jogi and plus ka we nomor ba ka jaka ka jogi ka rurut hapo jogi hangne tang don pun ba blang hesitate kidang don pun ba kumjur kum ong de ada udon nong de hakawe ka jaka kindan be ki parlok hang tu pada ka problem ka de ba anam don ba wan ban
ben I la de tani ben mo ban watching ra apa ke rehabilitation center naduk ka ngala pano ka community ro tingi kwa he ka jing ke tre lang naduk ka community naduk ke schools kham tam namar ko mangi ong mo ki beran ha school hi te majority kino hi kai ro kitep ya ka bakun kita mo tingi kwa ba kini kai ro kan kinya collaborate lang ba ni halor kata ka benta take away hadu mentang ye ba the moment ni ong ba ki kino di drugs ikunto la don ba ka stigmatize la benang mo ka discrimination ka jing kren ka jing tho dilang ba kata ba pon ba kini ki khana pa de kim kwa kan kata ke image ka jong ki ro jo te ka daw kim kwa ban pri thu ira de tikla shu snga ba kunto namar ko mong ong nga idonita wile khalai snam dai ene do shupus nem ade ka bang ba lai snam mi ai ndai nan ba tip namar bele la shu la som som ma haye te kata ka de ka wi ba ki khana kim long ayu ke kim long open up no te hado menta lebak experience bangi yo bangi ba ke witness kan aban ong bangi I tu ki khana ki bawan I akan majority pada kinam la ban mo hapo kalai banai kinam la namar ko bangi ong de kisnem kil ade mo da kisnem kil ade te lai banai ka ditang ka break ki tang khan ja te the reason ba balik relapse pada namar ba tara dula ka por hang tu to kin hi tu lai banai kin pendat ndai the moment kin me kin ayubiang kin ngop biang cuba ke jing di ke jong ki namar bakaran guna palat ngiling ya kan ba subur hilang de ban extend be ke tu kam tam e ki bahaya ngasam makin ya sut ho e kata ka benta tikila kin ban net kan mo anda ki kamet ke jong ki ka along stable lo hak ta kom bakin ban kam ban rely hu drugs te hak ta kom hading isang non ke jing kren ba mo lada license bukan mudi license hiu di bensa mau ngilai kan kata tang ba syubur ada namar ki khana pada dan kami ki bakin concentrate saya ke future ko jongki mau kham tam ki drop up student te dan kam focus ben beteng ka jupile ka jongki te pada approximately hapa ka shisnem kadang kami ki bakin mau bakin jengai ni kita ki jing de ke borak khana ba ka jongki kan adap no ke te kata ke ba ai jumut kini ke program ke pemerintah balakan dak dream ka long ka way si benta ka ba ji rab hayangi kam tam ai kami counselor bagi long details ka long ka advance na ka benta ka jingi bentit ya baru ki benta ni don hi ke basic knowledge halal ka ka benta bagi counselor kum no bagi laban ban ya deal bat kini ki khana mo bat kini ki patients ki jongi pada limba kini ka details ki sessions ki prepare ki activities ki prepare ki bala ai benda ka benta ka jingi kala era pini hadu kata bagi ngam jiliu mo ban chung tho details ki kumna bagi deal ki patients ki jongi ba khnang ba kan kinya jingi ram kong ek nak minta ka jongi te kalong ke ek balong successful adu minta asno ai mo hero asno kublai hero ya baharo ka organization ka bara punya ini ka workshop pada minta Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya